ka office jong u lingdo ka right lingkhoi lingba u westmanda lingdo lingkhoi kalayo ban shimkhia no mado re kajing ujor ki paipa nong song snong jong ka snong lingkhoi halor kajing wan ya ki trok shipho tayar lingba kajing king umbat terkhang lingkhoi namar kani kajing king kade kabla rem bat kabla senjor bha kabala ban abjing maru yekinong leit nang wan nada kani kajing king kadkut no ha kani kasngi namar ki jigdan ki trok ki blaket palat pun bat habala mut ban penpai biang shaki benta bakila wan na soyong Henry hadin ka jingkerpat na ki banya kila ailat ban pha panhap no shitangi ki mar knang bakan long ka jingsngan habaya lingba ka jingking ha ka ju ka pon na kalyang uling do ka ne ka right lingkhoi ulapan pau banang ni shakmat kinom sha shu ikitro ki baket mar palat put bakin ya lingba ka ne ka jingking na mar kala ban kta ka jingking ni dukut ha ka nu ka por nó này của chính quyền mình bảo tất thắng của lần tới ni yo kajung jor na kalian ki no song song ki babun ha kini ki ski ki bala dab no nama kajung nya jong kini ki trok spo tayar man ke yo du mau nang te na so yong ki leibo site sha tinong ba site sharum tartar man yai lang ba na kani ka jingking ha jing sha kat kum ka sanggut na kalian ka office ki di kalau to ndai ton dai bungket haju ko por ka dai jingking ka barim ha par kini giding ro ada yai kali laki ha tela da kaja kom ne yakini ki trok he kin wan yai na ka por si ka por ka sadon ka por ba ka ne jingking kan sad ko te kum ka office lundo haju ko por kum lundo jong karai leng khoi dap da jing sok ya ban supai da ki khmat dan ne ban chu sngap ba kum kini ki jingja ki wanja wat ngimla ban priang ban ong ba kin wan tum kini ki kli he na kapor se kapor ban yai na kane ka jingking mar ni bu jingma hadien yo kan dikut dan ne kan khot no kane ka jingking ka lai kawan ya ki pai ba no song snong jong karai leng koi bro ko wai kan dap ha ka jing jinjar de ni ben pai ba sia bro ki malik trok sia bro ki river kli he và những nạc liang cả office luôn đó những xin mà xa ban kini man yai na kani ke jingking namar ba nyempit akado kapor ba kani ke jingking yo le se kan sab kut aka jing man yai jongki ki trok he kalong kali ko siap kali ken mau penuh ka kali ka ba ket kia palat put kumbawan kini ki spote yar menta